Vikash Kumar IPS SP ke East Jand Hills District lingba ka Kyrwoh khubor nak office tray kam jong u haka janmit jong ar tray kala lingkot arja arpun riu ulah pentep bah ka jing beteng bentok ke ka jing ja Pynbthei ka belajar ha campus ka Dhar construction company hasnong Shimplong ka belajar ha ka khat santrik unok pra arja arpusan lakiam ya kibriu ki Kdew Donkti Haka Kyrwoh la ong bada ka jia tray lang hapereng ki bor Pulit ka East Jand Hills District bad ka West Jand Hills District la penlong ka jing khanra ha ka te ka mit Laong bana ka jing khanra la kiam ya Ngut ki briu ka tau Issei sungo arpu khandai snam karta uboju khot sen ko muba lani Issei ubadei na mensu West Jand Hills District baru Embha ladong arpu san snam karta ubadei na Shimplong East Jand Hills District ka Kyrwoh ka Kdew balatian bisyar yaki hakmat ka yeng kasari ka balapan ngat judicial custody yaki hnriu sngi par ka jing toket hi kadang ya chakman Shushu ki Pulit ke liye tho bakinu ki badan jing tem Shapang ki weipat ki badan kti hakte ki jing Pynbthei ban pen tep shaki Pulit bat anom ya tho ne pen paw Pynbthei ya ki ba ajing tep Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya